Executive Committee Jong KHASI Hills Autonomous District Council kablalam kemado Chief Executive Member iba Tito Starwell Khan ne kesngi kalaiwer ki san pongut ki Rangbah Shnong na Kylleng ki Shnong jong kanong ba Shillong ban shim da ki an ki ba kamting hakabe day ba kajing wan rung to ki poiwer sha kanong ba hadin ka jing peliu jing mot pat ki Rangbah Shnong iba Khan ilaong ba isngok men shi kat day ban yo i ba ki Shnong ki lasdang ban bo din bat ban bo jing tho ki nong shong wai ilaong ru ba ki larai ban pinmi ke District Council notification hapo ka kerteng KHASI Hills Autonomous District Council maintenance of household register Shu ilaong ba ki nong shong Shnong ba shipor ki ba day ki try jala bat kum jo ki bar jala kin haban penrum kerteng yala di bat ki tu ki bar jala ki ba kwa ban shimwai bat ki la ru ban hab ban yo shwai ya ka jing ai jing bet na ka dor bar Shnong Kani kejengalang ni kot kerpang tangi di Rangbah Shnong di badan so Shillong kedau kelong ba ya kejing sedang jong kejing wan jong ki priu ki bana ba ban wan ban bu hai Shnong ban wan ri nyen ha bo kani ka sor ke jongi kam tam kum play i ya kejing ja bo badan ting ha ka ba kai don ki mi ki tribal nang tai na bo Manipur hadin kejing ja Manipur ba sedang ban wan ban Shong po badan ting bat mental ya se kila kri shikiwe pat ki Shnong ka clear